Kublai yapi baro, hakan ega step ni priang sobha biang yapi baro, syakan ega program Jingiaseng jong kabalang Presbyterian Nongthymmai. Ni ai kublai yapi baro ki bujeshi bynta, bat ngi kum Jingiaseng na kawai katayo, syakawai katayo, ki hep ki berin, ki khun samla, ki longkmi ki longkpa bat baro ki biadon bania shimenta bania sngap bania syak skori Ktien ko jong U Blei ling bagi program ko jong ina kawai katayo syakawai katayo ti hakan ika step ru shwa bengin ya chakmat tungin ya pendam lang haka jingrwai U Blei ko pa jong i babneng long bala kurkhu ko tengga bakhut ko jong me ngi wan ko try ban aingu e yame namar ka jing iet ko jong me ngi aingu e yame namar me lari mela sumari mi ai ka met ka bakot bakhia bingi na long kumni kumbangi long menta ngi aingu yame ba mi ai ngi sakani ka wi ka sande bingi yo ban ya shakri ban ya mani yame rengkat bat ka Jingiaseng kurkhu ye ki ai ba ro bingin pendap ha ni ka stem don rengkat bat ki khana ba ro ki ban ya shimenta ki ban ai ki jingwai ki ban ai ki jingpule sedang bat kumjuh ki ban yalam ha ki jingwai kurkhu ri ka khubor ka bingin sayo sngau ha ni ka step Beriang gijing duai gijongi keteng jisungi panru. Amen. Te hakan ika por ngin sedang ya kan ika jing syakri gijongi da ka jingrwai ya ka jingrwai ka ba sanspa hinyo puwei ka bangilaban syam na ka KHB ka kasih himbuk gijongi bat ya kan ika jingrwai an yalam de isaka bat inamesha. Hadian jong ka jingrwai pan ngin sayo ya ka jingpule zang bat duai na i Jeremiah deka panbu. Efesus lundung bahandre dukat baningkong piki konto ko ngoy lagi kme pahau tana mar kane kalong kabdaiken dah ko padin bamang anyo kane program Sunday school but kurku ya barakat amen.
Kublai shibun Jeremiah deka phanbo na kabanta ka to ka jingpule stang ka jong phi to phinang e ban puli ka Ktien ka jong Blei na do pi fitang rit kumni hado ka phinda san ti hakni ka por pan in yo ka special number na ki laingon ki parlok khana ki jongi i Brenda bare i Nadia khar ko ngon bat i rime o nong plang. God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Into the darkness you shine, out of the ashes we rise. There's no one like you. God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Stop us, and if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Brenda bare Nadia kharkungo bat rime o kublai shibun yang ketuka special number ka jong phi ka pen kan mau ngi bo Blei jongi ulong ba khlan ulong ba halor baro dan shu uwe na lo jong Blei jongi te hadien jong ketuka jingrwai pan ngin sop yo sngono ya ka khubor na ka Ktien ka jong Blei Hakan ni ka porpan ngin poino sha ka wai ka bynta bat kata kalong bengin yo sngo ya ka khubor na ka Ktien ka jong Blei de shwa bengin poi shata ngin ya puli ya ka ni ka dekhot ka bangila wan shem na ka gospel ka jong Marcus ka lenong ka bakhat wai ka dekhot ka ba arpho sao ka dekhot ka ongum ni namar kata nga ong hapi ba ki e baro kat ki ba pipan haba pikirpat tunget ba pipdiang ya kita di phin sayo. Sa shisin ngin ong biang gospel Marcus lenong ka bakhat way ka dekhot ka ba arpho sao. Namar kata nga ong hapi ba ki e baro kat ki ba pipan haba pikirpat tunget ba pipdiang ya kita.
de phin sayop. Tasia pule yang ketuga dekat naga Ktien ke jong U Blei ke bangila pen pule mentan. Hakan ni ke pot ngin poino syaka kubor naga Ktien ke jong U Blei. Hakan ni ke step ngin yak thuhkhana ngin yak ren bat ngin yak ngap syapang uwei u prophet jong U Blei uba ngila ban syam naka kitab ke beningkong jong kisim lenong ka bakhat nyo haduk khat khandai. Uni u prophet udai uba it bhaya U Blei bat ubadan ka jingedai ka bajan bha bat U Blei. U Blei ula le shibun bha ki kamba lingba jong uni u prophet. Tingin ya pet hang ni ya ka wei ka kamba ka ba U Blei ula le lingba jong uni u prophet. Hadin ke jingrang rengkiang laisnem U Blei ula hukum yo Elijah banit pai syari Israel. Maria poi ula kendo yo sem Ahab. Melong ka jintim ki Israel. Kumno menot bon pa si Israel. Boleh me kerendam yang kata ta. U Blei bal jong me klam snap klam pha slap kata taru. Kadai namar jong mehi. Ki dei ki jingle jadu jong me. Ki brio borok ki la jenjar namar jong me. Haba kum ta snap ngon ong. Lum lut ya ki brio barok la syai ha ulum karmel. Okay. Mendai ban khot lang ru ya barok ki lingdo ubal. Memulayu. Men sayu iya kata la syai. Kumba labtha daw Elijah ki pat ba Israel baro kle lumlang haulum Karmel hakasngi kababut. Baro ki prophet ubal ru ki badan kumba praspa san pongut kle don lang hakanegasngi haulum Karmel. Slam kanu pen syakri ya ki Blei ki ba khala. Slam kanu pen kala la ka jingmut. La daw trai long U Blei mani bat syakri u. La daw bal de U Blei tebut u. Kani kebangan liat mentakas ni. Ngan sa setang marwai prophet jong trai U Blei kat bau bal udan. Praspa san pongot ki prophet. Syem arteli ki masidap bat buat ki halor ki duan. Wat ompen me adeng. Unu ban pa ya kadeng undai U Blei ubah shisha. Kata ka ba su biang e. Hot. Nginduk tip mano badi U Blei ubah shisha. Mot pan le you. Uko bingi. Ngile kumno la dengiram. Hoi. Ngas ngo siap ting. Us im te us penyap benyengi. Balai pishap ding. Syem ki masidap. Pen shisha mentakas ni bau bal ubah pishakri udai U Blei. Bet u Elijah isyap tiang ay. Bet ki prophet ubal. Kila kenyo. Ha ha ha. Kidan kuma praspa san pongot ki prophet ubal hang ni. Ai ken sedang syua maki. Walam ki masih. Ki prophet ubal kila pynkhreh ya keduan kila shimi ki ding kila ot tukra yo masidap bat bu yo u halor keduan kila perta ya ubal. Ablay bal. Pai geding menta. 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 Boleh jayu. U Blei jang film mi aso na ipi. Perta kham jam mi udang thia. Ne udang bun kam. Ablay bal. Pai geding menta. Ki prophet ubal kila pertajam kila syat saudong keduan naru dang step hadu siteng sngi henrei amyo jubab ai. Balai U Blei jongi umpai kading. Lese yo dei ne U Blei ubah shisha. Yo dei ne ba U Blei jong U Elijah u dei U Blei wa em. Habala siteng sngi u Elijah ulak re ya keduan. Ulak hot lang ya baro ban yeng saudong keduan. Ula shim khat arteli gi mau
ula bo igiding bat yu masi halor kaduan. Nang ta kampala shushu ula pa sabante daka baro saudong kaduan jong u. Ha? Upate ka baro saudong kaduan? Kumno. Kiding balaji kinang me ding se. Hihihi. Lebil. Lada U Blei bal yarap ngi. Kumno kan U Blei jong Elijah yarap ya u. Kipat ba kilale kumbala patha u Elijah bat he daka baro saudong kaduan. Baro saudong la toit daka kiding ru kila jhe lot. Hadin kata u Elijah ula mi syakman bat ula duai ha U Blei. Atrai Blei Abraham, o Isaac, bat U Blei ki Israel, penimen takas ngi, memelong U Blei uba sisya. Uba halor baro, bat kei kebangan le, kalong tangban ko ngu yame, pen iya la kabor, ay bakin yoi memelong U Blei uba sisya. Maria dep ke jingduai jong u Elijah, kading kalahir na jrong bat bamdo ya baro kat kibadon ha kaduan. Baro la ingkhong lut bat ka umru kalarangat. Kipat ba kibayang saudong kila dap da ka jinglengo bat kila dem krup halaki kho siu. Utrai U Blei ki Israel, U Blei basisya, U Blei basisya. Maap jingi atray, milong U Blei ubashisha. Kay gane, kumno kala banlong. Pet, mare. Kem yaki prophet ubal, what ay uweiru online. Penyap biki baro. Pet kloy la dame kwa ban laj im. Maria poi hayeng usem ahab ulayathu ha ka Jezebel ya ka ei ka balaja ha ulum Carmel. Ka Jezebel kalabitar bantip babaro ki prophet ubal kilayap. Kay? Kumno may siya ikata? Mahap yang as im kenran, ngamlali ay. Ngasmay ha ubal. Ubal nga? Ngamani, ba Elijah? Unyap siya. U Elijah ulatip baka Jezebel kan sapha ban wat ya u. Ula let siya ka jaka ka bakenja, bat syong tat hangta hatrai jong uwe uding. Atrai. Ngam sola syo. Maap yang ngam long simno ka jing im jonga. Ay bangan yap no. U Elijah ula dem bat yot ya. Hendrai tangkat tu kanipor u angel utrai ula kersiu ya u. Elijah. Dukhir batubam. Medang jingai kalinti. Hadin bau Elijah ula bam ula yok bor pat. Ula yeng bat ula yat pat nangta saupo sngi bat saupo mit hado ba undapoy hatrai ulum horep. Uniu de ulum ba kentang trai. Akaba Abraham ula kenya yau Isaac. Hau niu ulum U Blei ula ya te kular mat kipa Israel. Ngadei ban kiu hau niu ulum. U Elijah ula kiu ya ulum horep. Bat ula buri yalade hapo kawai ka krem bon sngi. Kensan la khnyo ujumai bot sa ka eryong bat kading. Ha? Ablay, sayo kong dia. U Elijah ula shepting shikat day e. Hadin kani lawan be sa kalaer ka bajay bat ka bapangat. U Elijah ula mi shakhardop jong ka krem. Kay kani ablay. Elijah. Mele ayu hamne. Atrai Blei jonga. Baro ki prophet jong me kilayap lut. Light stang mga. Yang ngaru kilawat ban penyap na. Elijah. Kidang dan sa kumbahan nyo ajar ngut.
ki bampat dampat mane yubal. Kelit pa si Israel. Pensle ya Elisha uban shimti ya kabaran dinamya. Naman ngang pendap ya kabang alat tumu bersyak ya ua Ahab. Kumbala hukum da U Blei U Elijah ula let pai syari Israel bat shem ya U Elisha kat budang ap ya ki jingri. Playo I mentan ya ketua video. Pia internet ne em. Ta, mdai tang ban shi internet mo. Kadai ka jingiathuhkhana, kaba small internet, syapang ka kaba, kaba U Blei ule lingba jong no U Elijah. Pia page pang U Elijah ne yang tu mentan. Ta ayu fia kan mau na ketua video. U Elijah ulong kumno brio bashlur. PM tieng bad ya usim Ahab ro tieng. Nang ta ubas kem ka jinget. Ka ide ka fikan mau pang U Elijah unut ban yang marway. Pi gitu ki prophet ubal fikan mau nem to pegia syat ang tu ha jan ka ding kia perta ya U Blei. U Elijah ong dan tang marway. Gitu gidan ka nungut pras pa san pongot ki prophet jong ubal. Unut ban yang marway. Nang tapat sa ka ide. Ukmi lentie ki bakrau na U Blei. Unut marway. Ban Yakob begitu ki prophet. Usim Ahab ru udan hang tu. Try namar usim udan try ki sipai ru gidan. Ndai tieng unut bet. Wang kumno ki Yakob nei bakan wan ka ding na beneng. Tip ndai ka klan ka jinget bat unut. Nang ta pade kumno de. U Blei ule kumno. Ujubab na eme ka jingduai. U Blei ujubab ya ka jingduai. Dai, kato ka ding ka wan bait nang to na jrong. Kumno ka wan ka ding na jrong. Kabam do yo tu masida. Par khoi la ong ka hang to ha video ki la ong dai. Ha ka kot ba da fi puliru. Ki ong bala ing khong lut. La the da ka tu saudong ka duan ru. La rengat lut bar khoi ka Nang ta pade ja ayu pade saka ide kum tu. U Elijah udai makana U prophet jong U Blei, handai udai tang U brio. Kum mafi bat manga. Ngithat teng-teng dai. Teng-teng ngitieng. Teng-teng ngi sengo kum badu jingkermen. Ngi sobon ong ni ngila that ngim kwa shu. U Elijah don dai tu ka por fikan mau nem uya kum to ha tu dieng uya thia. Handai ja ayu ha ka por bula long kum ta U angel jong U Blei uwan. Uwan kersiu yo. Uwan kersiu U rajing bam U angel. Ya U Elijah. Man nang ta marsin bam ka jing bam ba ai U angel. U Elijah U kepat. U yat nang to dai. U sabeteng ye to ka jingyat ka jong U. Ban yatho ye ki waipat hari Israel. Ba U Blei U bangi mane. Udai U Blei U ba im. U Blei U ba shisha. Dan nang ta sa khandiat dai ka baklam dan hang do video. Ibang asukwa ban yatho khandiat sepang U Elijah. Piju tip na ba U Elijah udai U prophet U baklem yo iya ka jingyap. U klem yam. U Blei hi U lawan shaw yo U Elijah. Ngan sepen i pipin saya i ka dor hang to. Ba lawan shaw yo U Elijah da ka kali kulai da ka ding. Da paring gi ong chariot of fire. Ni so ma bhandai. U kiu imbet sa beneng. Da ka chariot ka ba meding. Nang ta pade sakawai pat ka balong na ka fact sa pang U Elijah ngila ban syam yang U ha ka testament ka thamai ha ka tu ka bangila ban syam ha ka gospel jong U Matthias klenong ka bakhanyo nang ta ka gospel jong U Marcus klenong ka bakhandai bat kumjuh ha Lucas klenong ka bakhandai ba U Elijah U Paulang bat U Paulang bat U Moses ha ka por ba U Jisu udan hau tu ulum jong ka jing keladur. Ma na lo jong tu ka video kita ki atli ki lom ki facts ki bangin tips pang U Elijah ki ba solong per ki belong pela. Ta ngen pilayo ki jinghikai ba kum ba U Elijah u thait u tlot mangiringi thait ngi tlot andai ha ka ta ka por pade U Blei ju no engi u pha ki angel ya phiru badan hayeng ya ngi ya baro U Blei U ai bor yangi. Tingin long kumno ngiru ngi deban long ki baklan ka jinget. Ngin long kumno ngin not ban yang marway. Nang ta kumno de ngin habdan ka jingya day ka bajan bat U Blei. Kumbaw Elijah u ya kren bat U Blei.
nakapor siya kapor. U Blei u pendep igi jingkular, u Blei u jubhap igi jingdwai. Ngiru ngin long gibajan u Blei, ngin it bandwai bat ban pai siya u Blei. U Blei nakabenta ka buram ka jong u. Amen. Tahakani ka porpan ngilapoi siya ka ban penwai no, yakani ka jeseng khana hakani ka stem. Shwa bingin penwai, idon iway, iba ki khana ngatip kisi sotanat baban pet na em. I assignment. Piale assignment na menta kata yo. Ta kita gibale ki assignment ki jong ki kin yo I menta hakani ka por, but ngaru ngakwa ban ai iway I assignment. Ki khana ki sotanat baban drawn day. Ni fi kwa ban chutho no ne. An paya pi ban draw ya keduan. Pila ban draw ya keduan ke jong Elijah nang tap deh ke ding to ke bahir na jrong. Lani pila ban draw da ke jong angel. U angel uwan di ban kersiu Elijah. Lani kibam sotanat ban draw da kata gila ban draw no da katu ke baong kumno mene chariot. Katu ka kulai, ka kali kulai, ka ba meding. Ta kita lai teli. Kaduan nang ta pada u angel, bat nang ta ka kali kulai, ka ba meding. Bat nang ta sa pa kita ki assignment ki jong pi, how to WhatsApp number, ba pi ju pa man lang katayo. U Blei unang kerku ya pi. Pin it ban le iberit, ila ban itang ban draw, la ban itang ban tho. Ndrei ka long ban penpai ka burom ka jong U Blei. Shwa bangin penwai yakani ka jing syakri hakani ka stem. Ngan khot biang sa sisien ye isaka bat inamesha bekin nyalam mengi banrai kawai ka chorus ka bangi don chadien jong ne ko jingwai ka chorus ka bakhat khandai ai jing bhabre u Jisu an I hanga. Tengin ye poino syak banwai, ban penwai yang ni ka jaseng khana hakani ka step. Ko kpa jangi bahap ning, long ka bakhut ka kerteng ka jong me, Wan Khynnah ka jong me,
long kamon ka jong me ha ka khando kum bab ning to ai ngi menta ka jing bang ka jongi ka bahala ka sngi to map ringi kring kang ka jongi kum mangi ringi map ke wala sni ngi to wat yalami ka jing pun shairu ndai sumar ngi nak basniu na ba ka jong me long ka hima ka bor bat ka puram bru hala karta amen to ai ba jing ai a u Jesu Christ utrai ka jing it ba oblei pa lembat ka jing slok ka jong men sim ba khot kan yai don kat bat ngi bat ka jaseng khana bat baro ki ba it ban shakri bat mani yami nado menta hadu hala kartaru amen